Kinong yalam tenrai khasi kis em kilingdo bat ki sordar kila sumar ya ka khendo ka riti dustur baka culture khasi jongi na do kis pasna ki dorbar shrong dorbar raj bat dorbar hima ki long kinong yada ya ki jingyo pateng tenrai jongi hindrai menta ki an thamai balawan ra daka KHDC hapo ka VPP ki pendo ya ka board jong kinong yalam tenrai hakini ki an kim don bentashu ha ka jingrai Kasiti jong ka hitu ka penpau bakila kerpat ikis em ban penpai ikis sanat syaka council bat ban wan syaka jingalang ka office VPP. Kani ka peni baka VPP ka kwa ban penjor ki nom ikmat bala jiat bat ban pentelot ya ki dorbar bat ki board ten rajungi. Kani kam dai ka jingarap hindrai ka boj ban penjajai ya ki jingsha jingen tho. Ka VPP ka le kum basin syar pat ba marwai. Ka VPP kadang penjot ya ki em jogi. Kerjaan yakin nong yalam tenrai khasi pen emi kidoba bat ya